Jingpuli Woman Kasmi. Kajingpuli nakikam ki apostol kelenong ka bakhat Henryo kan khar khatwe hadu khatsan. Nila kiu da keling na Troas bad ngila let ben shadu Samothracia bad kum na shaipat Sheniapolis. Nangta shadu Philippi kanongba manikong jong ka ilaka Macedonia bad kashnong buhay jong ki Roman. Gilasa katu kanisngi hakata kanomba hakasngi saban ngilami nasnong bandet sherutwa namar ngilathara yodon kejaka duai jong kiju hangta ngilasyong bad layakren bad ki kenthei ki baladon hangta kawai na kito ki balas ngap yangi kalalong kalidia kanong di jan saupthu na tira kalalong kakenthei kabiit lay bad utray ulokta ya kado nud jongka pansyashkor ya gaba Paulus ulakren maka bad kibahaying jongka kilayo baptisma te kala wer yangi ale sa mit se haying jonga lada pisngo shisha banga da ngets kem ha utray bad kalayay ban yangi bansa kaktien jong utray Kasam shispa sa khandai kar khot iway du hendrio bad khandai Alleluia durwai kajirwai bathmai ha utrai tuyro ya u ha gajinyalang ki bangen tu Israel unshat kemen hala unong thau to gi khun ka zion kin le kemen ha usim jungki to kin yaro ya kerteng jugu dag pashat to kin tem ha u dag sing bad kaduitara na ba utrai uye jela ki briu ukentiu buram yiki batlor da ka jingjom to ki riu nget kin ken hoi risa ka buram kin dem khrum ban buram ya ublei ka jingiro hakin myang shintur bad hagi kti ka waitlam arliang serti ban pendep ya ka rai balatho persha yaki kane ka wan lam ka buram ha ki riu nget jungu alleluia Ka gospel kat kum uyo ones kelendong ka bakhatsan kat khot arpun riu ter bat kelendong ka bakhaten riu kat khot iway hadu saw habau unong pentengen unwan umensim ka jingshisha ubawan na ukpa umensim bangahi ngan sapha na ukpa uta un sakhi yanga bat maphiru pin sakhi yanga namar philadan bat nga nadu ka basdang kalayathu yakane hapi Khnang baphin omthon kin kenta jipi na kisinakok chungki barkan poi kapor bakat ubapinyap jipi un tharai ba upendon buram ya ublei kinle aphi ya kini ki ai na mar kim shem la ithu ya ukpa ne yanga henrei ngala yathu ya kane aphi ba haba kata kapor jongki kan poi phindup kan mau bangala yathu yapi Ngamshem layathu hapi yakine ki ai nadu basdang na marba ngadang don bapi ka gospel jong utrai